jingkran labla lane ke jingkan tho ko batang shikentin ya kano la kalong ye kiriu shimet ye ki jat ki kenja badi kiwe hagi social media klam da perkhat da puson bat klam da tip ya kanong rem teng kawan ra pan ke jing sngosi bat ke jing yes ngo per jat benriu halor kani ke bentai ki samla ka than lengam ke bahab po ka than motion road kila shim ya karai ban ipor so phupra kan tai ke ibarang hang ka bade ban pan map kumba kala kan tho bat penmi ka kentin langam bambreu kata nadu ka arpo artarik jung umanai naitung arjar arpo berlada kamla ban mi syakmat ban wan pan map ikejaj benreu lengam nakaliang juki kinyat syakmat ban le da ka bating ya ketika rai nakaliang juki tegi samla ka than lengam kila shimru adien ke jingelang ka bakerki ka balalong ka sngiba ar jung ka tayaw ka snong umdang West Khasil district nakaliang jungi ki samla jong ka ne ka than lengam hi ka ba hap hapo jong ne ka block motion road hi brokoi ki daga jingelum kerki jongi ki para samla ki bangi don ya ka jingso khya bat ka jingso ta mat yong napling jongi halor ka ni ka jing sha kan tho apo ka social media ki bangi ui menin kasi ha ka arputrik ha ka ba baro ki pat jong ka migelia hi baro gawai ka ba kidang ap khmilenti ya ka result SSLC bala penbanana ka embus tika bala don hang tu ka jingakran ba ka Khasi channel ka bang ilayu isha yang tu kadang ke interview bat kitu ki kena ki ba pass ba ka ne SSLC examination jong nu snam arjar arpho tingi i hang tu po comments box ka ba mi hang tu po ka YouTube ka bang i ka dei ka jing sha kan tho na preng gini kinong comments ka ba ka kerteng hang ne kami daga ibaran hang ka bang imtip na kai ga sunong na kanu kathan ka bala mi hang ne ga jing kan tho ka ba phila ban i hang ne ka ba ngin pensai hang ne mata ka bala tho hang ne khasiu la pro bha ban kran phareng 10 pass la kran phareng dei ba 12 pass til akran lengam bambrio ti dei halor kani ga banta ka ba ngielum kerki nakaliang jongi ki samla jongka thani brokoi kaba ngiui hang tu kamdon ye ka jingedei bat ngi kita ki thanlengam hang ne baga don ke jinge kran bat kiwei tang bangi i baga jingan tho kami hang ne ba lakran lengam bambrio tingim su thu ha kanu nongrim ba kani ga brio kawan ban kan tho bat kawan ban comments yang ngi jai brio lengam tinakaliang jongi ngi dap da ga jing susi kabakhra ngathrai mdei tangi kajat benriu lengam mi hendrei ngaso banong ba na banta kajat benriu khasi jongi ladang indang melian banyak ikan thok umni paramangi ngaso banong ba shanu kan poi kata kajat benriu jongi ni so thu ang ne apo ka bri jong nyu trep ngi mang ne prado prasnam para khasi lada don kum kini kijing kan thok paramangi ngaso banong kata kajat benriu jongi kan saduk janya ko ya por bat ngin salong nong syun paramangi ti halor kan ya benta nagal yang jongi mata si la shim ya ko da da ko garai ba ni dawa na kan ka ibaran hang ba ka dei ban panma kumba kala kan tho engi hapo social media ka dei ban panma hapo ka press bat media ngin aipor ya ka saupo prakanta kabang leng shim ya kani karai menta kemut kan long nadu la syai kasi ka arpu arterik bat ka arpu laiterik saupo prakanta tilada kamla ban mi syakmat ban wan parma yangi ki jai benri lungam borok gawe ti nagaleng jongi nimban sing ya ban shim dagawe ka senjam kabang ila irai lang nyen ai da ka FIR na benta jong kani ka brio kabala kentho klem nongrim klem kano jing tip klem ka jing puli ke jongka shphang ka history ke jongi kaba lakta man yong ya baro kawai ka than lengam bat ya baro kawai ka rikhasi wa ye jongi ti halor kani ka banta ba nila shimru sai kawai garai kaba na banta utu ujon nongrum ubala kentho ya kani ka juhi ka kentin kalau ami apo ka Facebook ha kita ki bana ki beladep ti hadu menta wat ya utur ngimpat yo ya kano ka jubab ka babiang na ki tenat pulit watla
nakaliang jongi ila ai daka FIR te nabenta jong u nginom song thak nginom song klikiti ban nginang yai budin ban lap ya uni ubreu uba kerteng ujon nongrum